Hakabanang kong nga ay ngo ublay bu pli ni kalat si senpat benginyo yak bandi puli kaktin kajang ublay nga ay kublay pi iwepui baro ki nongpet yak ne ka channel ki bu subscribe ne ka channel hakakateng btheng tam jong utra jesu nga reng sumbahay pi bang ada duai bu ublay under rangkat bat pi wepui baro ki bu shashkor yak kaktin kajang ublay Hagan ka klimat ngini phai shikaway ka subject ka badan kam ha ka jim ka jungi ka ban long shisha ka ta nuksa ya ka jim jungi kum ki bangai iwe puwe baro bar kata ka long shaphang ka jingiaid linti ki khun Israel na ri Egypt shari kanan ka tien juble kala tho ha ka kitab Genesis kala nang ka basang punyo khat banri bak khatway bat kum juro gila I bakaktian jublay tho ha kitab Exodus kala nang ka bakhatar kat khot ka saw phoi kaya tho ingi shaphang ka jingmino jogi khun Israel na ri Egypt banlaj sharikanan katkum ka jingkhen kisngi kisnem I khun Israel kiladon hari Egypt south pa lai postnem bat hakata kasngi ka bakut kita ki south pa lai postnem hakata kasngi ka benengkong kila sedang banyaj lenti Hadin juga niam ka jinglai ki balarake but kaktin ki jumblay ngin ya puli khandiat na ka kitab Exodus kalanang ka bakhatar kat khot ka basawpho ba basawphoi kanang bakalong ka nongrim yangi habangi sashkor yaka ti ka jingshong sa ki khun Israel kat bakiya shong sa akari Egypt kalalong south pa lai postnem tin dalakut kita ki south pa lai postnem hakata kasngi hikan kala jaba ki paitba jong utrai baro kala yami no na kari Egypt hakasngi maryadap kanem ka jingla ki khun Israel ki sedang banyami nari Egypt pagaktin jumblay kayat ho ingi bakumas rew pho lakngot ki brew kilami dakaba klem kenya ki khna ibagi khlong ritang ki balasan bi larangba rew pho lak ki brew ki me nari Egypt Bat omtang ki khun Israel ki donro ki brik bal shong khakle ki Israel ki badai na Egypt ki liam mi lang rengkat ban bot ki khun Israel o ki jingri ki jingdop ki marat ki mereng ki lami rengkat ya ka ban laj bat kini ke kanhun jong ki khun Israel ya ka bo ublay ulakhot ya ki na kane kari Egypt baru ngitip baka jingdon ki khun Israel hari Egypt ka day ka jinglait nang kong ka jong u Joseph bat hadin bo Joseph ulayab Bat isnam kilayat hakaba khadu ublay ulakular ho Joseph ong ba nganwan bat banganyalam no yaki brew ki jonga na kane kiri Egypt bat hakapor ka badai biang ublay say yo Moses ban yalam yaki khun Israel nang ne nari Egypt ban lej shari kanan Bat kani ka jeng LYNTI jo ki khun Israel kalong ka ba paunam se ka ba pher hadu kata-kata ka jingya LYNTI ka ban sa jingkan mau kada kata ka memorable journey ka jong ki khun Israel bala tho hakaktin ka jong ublay ka jingya LYNTI jong ka jaj ban riu hi baro kawai ha ban nangkong bakilet shri Egypt tang u Joseph nangta ukpa jong u Jacob baki ment para jong u baro kila wan ban poi shri Egypt nei habaki mi nangta kimi upait lang ubobon upait ba ubobon hadon refulak tang ki balasan bilarang ba klem ken yigi klong bat ki khna bat kaktin jible ki yatho long bahaka khat santrik jong ubnai ubenangkong hadin ju kan nyam ka jinglai long bakila mi nari Egypt bat kila ka jai LYNTI ke jongki ke tien jublay ke yatho ba kisdang ban mi ka snem shahaja sospa safun riu bisi shwa jo ukres bat kila yat sau posnem bat kila poi hari kanan ha ka snem shahaja sospa riu bisi te ngitip barok ke tien ka jong ublay ba ka jaga shong jogi khun Israel Egypt kadai ka kantoi bagi shong ka jaga ka bagi shong kadai ka re caution But ka starting point ka jong ki kadai baki sedang banmi na Ramesses ong kaktin ka jong ublay kabadon ha kari caution. Ha kani ka jeng LYNTI ka jong ki khun Israel. Balay ublay udapha ya kaban record ka jing record ka ba kerpang hadu kata-kata. Ala dingi phaj kaktin ka jong ublay ka sti shi no rumal na ka khastan ba ka khot ka basaw la ong ba la tho ikini ki baro
bakan long shisha ka jinghikai yangi iwei pe iwei baro ki pateng ki bahadien bat komangiri iba ki khun isa ki shong hare jip saus pa lai pos nem bat ka tin juble ko ang ba ka jing sedang kasngi ka batma jong ki khun isel ka dehin ka khatsan trek jong ubnai ubanang kong jong kan ka snem bat hangning yu i ngin ya phaj ka kattu ka ne ki banta jong ka tin ka jong oblei nganam shimlot ka lenti ka bajrong hadu ka tak tang sutok sa pos nem ringan shim ki pon ki badan kam ban nganam detail than ya ki sngi ya ki snem ba ki banai hanrei ka banga kwa ka ban syong khambon ka dei ka jingja bat ka jinghika yangi ka ka kata ka jingja ka bajai ka yang ti ki khun Israel ngin phai shaka jingya dei bakan jam sim bat ngi kum ki bangai ha kan di gisngi bat ka ka jinghikai ka bangi yo na kan ka jingya lenti jong ki khun Israel ka bangin ya puleter shiter dengan simtang ka tu ne teli ki pon na ni kita ki jaka ki jingja ki important events ka baka ketien juble ka yatho namar ladangi kran lut ya ki jaka barok baki ja lenti namar kala long ka janti ka bajalan ngimla shu ban shimlot i jaka barok ringan jit tangkat tu kan ne ki jaka bat ki jingja ki bakham long dan kam ba ngin ya pet bat ha kan ne ka kleman ngan ya thulpa ya phi bagnamla ban pandap tang shi session ya kan ne ka jingkren hanrei kala ban long hadulai session bang in pet kat kum ke jing ibiang jong ka pon bala slam palat ro ka panlong boring ya ki nong sngam yan ya pha na manta ka jing ya ka jing sedang jongki long bakil sedang banmi nam Ramesses bat hadin kata kila hiar susukot naka kitab jingkhan kul nang ka life life bakat khot ka basan ke thu ya kata nang ta kila mi nang ne na sukot bat kila le ya kaban shong dara hapo etham kabalong hakabakut jong kariklau bat hangningi i baka lenti jong ki khun Israel ki haban samit lenti kin haban samit lenti nama ka jinglai ka bajangai ki haban ya ka kejat ki tu ki por dan kali ki haban ya ka kejat angkat ki khun red jong ki kun ta kin haban samit ki haban share dara lenti ha ka jingya ka jong ki nang ta pade nang ni na etham long bakilami ban kilale shapiha hirot bat hangni haba kila poi hangne ka jaka ka baki kisong dara ka tin ke jomblei ko ong ba bakila phai pat shapi ha hirot ka balong shapang mingi jong ka belsefon bat hangta kila shong dara mar persha hakmat jong ka migdol na ka kitab jingkhan lanang ba life like at khot ka hinyo ka yatho yakata bat hangne ka jaka baki shong dara ka de ka jaka ha ka bakadon harut jong kaduriau basau bat ka tin ki jumle ki yatho ba komno ba Moses habala poi hakane ka jaka hakajing shisang ngi i balada ki khun Israel kin ya ta koi pat kalenti ka bakhamjan kan poi kloyaki hanre nama bagi dan ki Filistia hakane kalenti ka bakhamjan bakila banyele thai ki khun Israel kumta ublai yalame ki saudong jong kane ban cross ya kane ka duriau basau tu kine phai menta ya ka jing jam ju ki khun Israel nang ne ka jaka ka bade ka duriau barong itep ka ka duriau ka de ka bahe kam de ka barid ho ki ya ka jaka ka khamrit kam de ka tu ka duriau ba duriau san makanaro andre ka de ka jaka ka bala jangai bakin ya lang ba ya kane ka duriau habangi phash kane ka banta ka ka bala ja habaki khun Israel kila mi no nari Egypt ka klam ka bakhado ngiyo i bakade ka bapaniap no ya o khun nongkong nadu jing Syiem haduk yeng kimra haduk yeng ju kimrat baro la ong ba u khun nongkong baro la paniap bade namar bla paniap yu khun nongkong ba ki uparo usapalaj no ya ki khun Israel ban mi nari Egypt hadin balatap igini ki khun nongkong baro paro ula perkat ula snow benut baleng pelaj ini kibrim dan merausuk mentah bantrai
hagan ni ka dri ka jonga manusyo bantre mdan nang tresyo nama ki Israel kat bagi nang dan hari Egypt kilong kimrau bar ki jingtai ki bahe hari Egypt dai ki khun Israel ki batai nak ta kadau mdan nang tresyo bat upharo wala babe bola pelat no yaki khun Israel bat kumta loong bola penkre yakaba un be nadin yakaban lej tan biang ini ki khun Israel ban wan ring pat iki syari Egypt sa shisin pat te ngi ba hadin bu pharo ula shem ye kita ki kali pom ke jong ki kulai ke jong ke nongshong kulai ke jong ula be nadin bat ke ei ke baja kat ba ki khun Israel ki nang dan harut jong kan ne ka duri basau kitei ki shipai ki jong empharo ki lawan lam bat ke ke baja ka tin jible ki yato ki khun Israel ki la lenyar bat ki la shepting hadu kata ki la lenyar kila shepting hadu kata namar ba yu ya uni upharo lebe nadin shakmat jongki kade kadre basam ki namla banyai langma upharo nadin ube bat kila lenya rahmat jong utrai bat ka jing shepting ka makrau hadu kata Handroi hakne ka LYNTI jong ki khon sang yu ka tin jible ka yathu ka exodus long ka bakhalai ka khot ka ba arfoil ong ba utrai ula ya hashwa jongki hakapon misngi da urishad o ya ahmad bar hakapon men da urishad ding kabade ka jingdorong kat ka jong utrai lambat ki ban dala poi hangane ka jaka harut juga dereu basau laong ba uni angel jong oblei ula yeng no shadin yoki khun Israel ubajilam shakman rei hagane ka pod u yeng no na shadin bat ulak yeng hapdeng jong ufaro bat ki khun Israel yang hapdeng ulaka syakapang jong empharo kalong ka jingdom hanre syakapang jong ki khun Israel kadan ka jingshai bat ka panshai ya ken ki khun Israel bat ke e ka baja hadin katu kan ni polo ong bakira jeng harut jong kata ka duriau ublei la hukum yo Moses ya ka ban shem yo dingdo ban raenu dingdo ban hukum bakin ya lang ba ya ne dreu basau ngabak ka tin jublei ka ya thol ong ba ublei lo phair kal baro shimet long bat kata ki jong kata ka duriau long ba kile yeng kum ka kenro baro arliang kile yeng kum ka kenro ngakan mau ya kowe ka video ka por nang kham khna nga pej ya kan ne ka LYNTI ki khun Israel ka baki cross ngi ka dreu basau ngayo i ki ki bablu ki shilong bet plung ka shuat plung bet kumne re baru arling kilong kenro bakatika ka jaga ka duriau loong ka try duriau ki khun Israel la banian ha ka derung kyang bat kumta haba kanika ki duriau ka layeng arling ki kenro loong ba Moses loong ki khun Israel to nang yat no ba kila yat stat hadu kata maka jing shepting ya uneus pharo ba ki shipai ke jong o bat hadin ba kila yat kila jan po shiliang loong ba kini ki shipai pharo kila benadin rang kadiki kali kulai ki khun Israel ki yat ka kejat ndre kini ki shipai pharo diki kulai jong diki kali jong o ki ya benadin handre ke ka boble le ka basngau tan kalong ba ndala poi haduriau kat bak ikhon sekinang don hang ne haduriau kimpat na sisiliang long ba ublei ula law ki shalentem jong ki kali yapom ki jong us pharo ban kilayan kinna sho ban ya chakman kimna sho ban ya namar ba bala launo ublei la launo ini shalentem jong kini ki kali yapom bat kumta kim shmlala sho ban ya stat bakila khya do kata ki kali yapom ke jong pharo bat hanta kila shifting kini ki shipai pharo kila shifting hadu kata bakyong yang ini petno yang ini le paino ndai kim la shu ban le paina mar bakita ki kali jong ki kim la shu e kabanya kila sukki hadu kata kila kya ban haka bak hadu long habagi khun Israel kila poshi shiliang brail ong yu Moses to rapat me yu dingdo bakini ki kila ban wan pai pat sasisian bat habo Moses la ra ilo dingdo long bakita ki jing at plong kum ki kenro long kila wan bat kila telap lot yak shipai jong us pharo bat kali
bat barok hoj bat kulai bat beri bat merat long balayap lot dan shu uweru ubala lajem hanrei ki khun isel kilai jam shishiliang da ka basok ta ka kti ba dan bor ka jong ublei kilai jam shishiliang klam ka no ka jingwet utrai ula daya ki utrai ula sumari ki utrai ula darangkat bat ki nado ba kilas dang ban yai na ka duriau hadu kana poi shishiliang ni i bakini ki shipa jong usim paro kila syariam ha kane ka duriau bat kane ka plan ka jong ben penjat ki nongstoin ki jong ki khun ki jong o ban penjat thiau bat ublei kwa bani i bakini ki shipa jusim paro kin lam iki khun isel ban lampat iki syari Egypt namar bakini ka plan ka jong ublei ki bakin mi dok na ne ri Egypt bat ban lecture ka ri jong ka jingkular gina pai kana ka klimat cha ka ka jinghikai ka bakan jaman Syiem ka kana ka jingiaid LYNTI ka jongki ka kana ka jing ya jamlang ba ki khun isel ya ka drio basau habangi ngine pai kandiat sha ka ka bakan jaman Syiem ka bakado ya ka jingim janga ba jongpi kum ki banget habangi ya ba utrai ka jingiaid LYNTI ban cross ka drio basau ka day ka jingim ban ka jingyap ka jongki ka de ka life and death bat ka deiru kata ka jingiaid LYNTI ka jonga ba jongpi kum ki khun ki jonglei bangi jam sha kata ka jingim ka batmai ka duriu basau ka dei kata ka dujok ka duriu basau ka dei ka dujok bat ngi i balada ubreu unyat hadureu dak batikna uningap unyap but ngan jelop ha kane ka duriau te henrei habigi phai ka aktivitan bor ka jong utrai ula pelaj ka bakren baka jingiaid lang bai ka duriau basau ka de ka dak jong ka jingpan im ka jong ublei yala ka jong kibreu ka bakren ya ka jingim baka jam Syiem jongi gini gisngi ka jingpan im ka bakrau ka jong ublei ya ki hibreu langba jong kini gisngi ki bakhado but it's like away ka bantah kalong ya ka dur jong ka duriau basau ka dur jong ka duriau baki ya lamba ki khun Israel ong ba utol or utap ya ki khun Israel ka kedawru ya ka jing ya LYNTI bakan jaman Syiem ha ka ba ublei upen baptis ya ki ha kata ka duriau bat ha utol o ka kren ka jing baptis ba ka jing baptis Syiem bakhoi ka ba ka tin juble ka kren ha ka shithi ka banong shi ki nong korin ka lenang ka ba shipho ka khot ka banang kong hadu ka basau ngine puli khandiat ya kane makalong ka nongrim ka bakraw ya ka jingim ka jongi ka shithi ka banang kong shi ki nong korin na ka lenong ka ba shipho ngine puli bat na ka khot ka banang kong hadu ka basau namar ngamman bafin amtip ko perbangai bagi pa jongi barok kila long hapo utaul o bat barok kila yat lang bahay kata ka duriau bala peneptis siki baro yu Moses sa utaul o bat ha kata ka duriau bat barok kila bam ya ka jo ka jingbam bakan jaman Syiem bat barok kila di ya ka jo ka jingdi bakan jaman Syiem namar kila di na utau Mawiong bakan jaman Syiem bala bot yaki te utau Mawiong ulalong ukres utau Mawiong ulalong ukres ngi hang ni ba kini ki khun Israel ka bo pol upan kan ma yak siki bangai hapo nong korin ong ba kita ki ibalapan baptis ki baro yu Moses ha utau o makila yat lang bai kan ka duriau ulo ula tap yaki baklia di kata ka jingdi bakan jaman Syiem mar klia di na utau Mawiong bakan jaman Syiem ka bakren ya kata ka bakan jaman Syiem ka jongi lang ba jing digisngi ki bangi ki bakhado ka bangi im hakane ka ya ka jong Syiem khoi nang tas ka wei ka dur ngi ba uparo ulang ka dur jong usaitan ubang kwa setia bagi breu kin poi sya ka jingkala ka bamot kwa setia bagi breu kin yo ya ka jingpan im kwa setia bagi breu kin yo ya ka jingpan ai lo andre ukwa ban be na din ya ka ban kap short biang sechisin ya ka ban ring pat ya ki sechisin sya kata ka ri Egypt jong ka jinglong mrao bat ngi i hang ni bakum ki bangai ro habang ngi ya kan ka LYNTI ka bakan jaman Syiem ni milap yang yu utrai kuna pani bashimet ngile ya ni ka LYNTI ka bathamai usitan un be na din ya ka ban ring pat yangi sya kata ka LYNTI jong
ka jingjot syaka lenti jo ka partai syaka lenti ki jing soma ban long pat sin kita ki merau ka jong setan na ka shiti syaki kalatia na ka lenong ka basan ngin pule na ka khot ka benang kong ka tin ka jumble ko ong ba ka kran chapang kata ka jing ring pat syaka ka lengkor la ni ka jing te lengkor biang sa sin Kashtishi ng kaltiang ng basan gat ka banang kong koong. Ya kajing lai luod u Chris ula palat yangi. Na markata to yang scam. But what I ban remi pipat ha ka lengkor kajing long marau. Ngi ibu paro ulang ka dur jong setan. Bawat la kilami ula palat yaki. Syiem henry wan be pat sa Syiem ya ka ban ring pat iki syari Egypt. Ka juru ya ka jing im jang abad jang pi. Wat abang ya yo ya ka jing penim. Utral suspa ingi ula palat luod yangi. Ula penkesan yangi. Ula ai ka jing ka batamai. Henry ha ka jing lenti jingi malagas ngi ya ti bana dikis nam. Usatan ube be na din yangi ban tepat yangi lane ban riam pat yangi ha ka longkor jong ka jing long marau. Ti ka ka ba ngikum ki bagaj kabangi daya kabangin sngot ho bat bangin yo kan nuksan ang ni ka jing hikay ngi galong bangin yat bat utray halakas ngi nginya da ka jingat habdeng jo jinge habdeng jing penshoy habdeng jingele habdeng tma habdeng eryong ki saw jo ka jingem ngina phai pat shari Egypt ngina phai pat shikit ki longkor ji jilong marau andengin bat khak eta ka jingat bangin ya merre sepersanya ka dak ka bo polo ong ngina merre shikit ka jingkhot ka bashaneng ka jong ublay ho Christ Jesus ka ta ka ka bangi day banyat haba ngila yo ya ka jingem ka batmai kumakran ka shi ka arginong nang san khot ka nyo nang ta ka wepat ka jing hikai ka long ba ublay un yele na ka banta jungi kam de ngi bengin shifting Moses ul ong konisal what shifting gi phaji ki khap shakmat Moses ong what shifting lanong ka Exodus nang ka bakhat saw ka khot ka bakhat saw ong ba what shifting Moses ong gi khun Israel na bakini ki Egypt ki ba phi ibor shikata phinami issue lano ro Moses ubreu chung ublay kum unong yalam ublay ula khat ula jit yu usngau tho ita ka jede ka chung ubat ublay usngau tho bhai ka yalam ka chung ublay but kom ta ula encourage ula penslor ye kine ki khun Israel ben what shifting na ba utrai unyale na ka benta jongi but saka wepat ka jingi kai bangiyo kalong ba ka dayangi bangin sumar bha yala ka jong ka jingim ngilong ki fikir ngilong ki bahusyar na mangitip ba setan blong nongshun u jongi unyale kat bala ban ring pat ingi sesin sya kalongkor jong ka jinglong mrao bat ka wei ka pen ka bakraw tam kalong bangiyo I ba ka jing palaj em ka jong ublay ki khun Israel na ka ne ka dri basaw ka theo sya ka ta ka kamba ka panpaw ka kamba ka bakraw tam ha ka jing em ka jong ki baka jing palaj ki na ka ta ka jing yap ha ka duriaw but ha bangi phai sya ka baka nyamsim ka kamba ka bakraw tam ha ka jing em ka jongi ka dei ka kamba jong ka jing pen em ya ka mensim ki jongi but kani kadi ka kamba ka bakhratam ka bangabat phi habangi pedang ya kadi ka jing penem ngi sutho baka jing ka kalalot na dong shadong but ublay haba pet yu khun breu uyu I ya ka jingjot bakin let ka jingjot bom jokot na ka da pli kalat da Jesus Christ wan chakni ka perthai ban penem ya gi bajat gi baram but kat kitu bor ki pedang yu ong hakitul ai ka bor balong ki khun ki jong kat kum ka gospel yu anis kal nang ban kong khat ar mat ka khat lai ngine phai sha ka banta ka ba ar ngine phai sha ka banta ka ba an na ka kitab jingkhen kal nang ka ba lifeline ngine puli ndian kitab jingkhen nda ha ba ki khun Israel kiliami kilalat na ka ne ka Duriyo basaw kili yad shishiliang laong ba kila poy siya kawepat ka jaka kitab jingkhen kila nang kaba lifeline yin puli na katakhot kaba pra te kili yami no nakmat kapihahor hirat pagkila yad lang ba na padeng kata kaduriyaw siya kata kariklaw bat kili lais ngilanti ha kariklaw etham bat kili siyang dara hamara kila poy siya ta kariklaw etham bat kila siyang dara ha kata ka jaka bagi khot kamara ka kani kamara ka tin jumle ki thol ong bagila poy hang ne
kadon ka hanrei hakane ka jaka habakila let bandi ingane ka long bakane ka kalong ka baktang bat kim la setia ya ka bandi kitab Exodus kalong ka bakhasan ka khot ka arfulai hedo arfusau ro ka bat ka yatho ya kani ka jingja nginya phaj ka kitab Exodus kalong ka bakhasan bat na dekat khot ka arfulai bar ka arfusau nginya pej ten nginya ya shafrang da ka nginya puli kani ka chin ka chung ublai Khatsan arfulai ban arfusau. Tunggu ko an puli kendiat kecien ke jong ublai. Khatsan arfulai arfusau. Timan ba kili poi shamara. Kimla bandi ya ki jong kamara. Naba kila ketang. Namar kata lakot kerteng kamara ya ka. Utau pajma ati ulok kenyum yu Moses. Kidia ong ngin sadi ayu. Dalam poin dia cakap Allah bagi hun sekila kenyum yu Moses kila Syiem dek bandi naladi ke ketang kina melak setiap bengut ya kana ke bat hangta apne ke jalan ti joki kepala thaj kepala luaj hadu kata-kata ka jing terkong kila dan kam ya ke ndai penban dalam poin hang ne na kila mut bandi kila sedang bandi ne ke kalong ke ketang bat ki hun isal hangta kila sedang ya kaban kenyum ya Moses ngendi ayu Kum Moses ngendi kum no kan ne ka haba ka thang de ka tien juble ka yatho kan de khot ka basharum ong te ula duai ha utrai te utrai la pen e ya uding ya baha bola berat kita ki kita ki kan kilabang ublei la pen e ha Moses ong ko trai ngale kum do kan ka ka thang ni ki breu kinamla bandi kil knyum yang atrai ngan le kum do try kini bigla knyum kila yen percaya nga utrai lo kren ha Moses yung ko Moses pait utu uding ubadan rahmat jang me Syiem utu uding wato bread ro ha kita ki bat habala bread kita ya kita ki ding ha kita ki loong ba kita ki kila bang ti hangning yu ya ka ka kamba ka bakraw sa ka wepat ublay ule da ka ba penthyang da ka penbang ya kini ki jong kamara ngin phai hang ni ka we ka benta baki khun isai kala le kadai kata ka lifestyle ka jong ki la ne ka rukam ka jong ki kalong ba tang shukundu jinge khandian kila khnyum bet yo Moses yo Aaron kila khnyum bet hang ni ro kila khnyum tu gine phai menta ya ka ka ba ublai ukran ha Moses ha kane ka banta kadkhor ka arfun riu bat ulaong lada min sngap biang ru ikaktin ka jong utrai blai jame balada min leru i kata ka badai hakmat jong ban min shkoru ki hukum jong da ka baraki ki niam ki rukom jong baro ngan da bu hame ka weiru ken na kiti ki jingpang ya ki bang lawalam halor ki Egypt naba manga ngalong utrai uba penem iyame Dai hakane kapor hakaba kini ki khun sai kila dabdi ya kane ka ngi iba ublay ukran ha Moses o ay ya kini ki hukum ha ki khun Israel ong lada min snap biang ka tin ka jong tribe ublay jong me ublay ha bo le kano ka ka makraw kwa bangin shuklan okum tu klam da sngongo lani klam da perkat ka bo ublay la le ha la le kamba jim ga jangi Ndai ukwa ingi bengin pasyo ukwa ingi bengin ya akamon ka jongo ukwa ingi bengin ong kibale ka ktien ka jongo ukwa ingi ya ka ban ko ban pensngo bhayo hangning ya ka benta ko chakmat ba labo ya une uding kini pasyo ka benta ka chakmat une uding bengin pasyo ka ktien ka jong oblay ka keren ya kata ka jingem ka ba ujisu uai ka jingim bam jukot ujisu udai uta uding jong ka jingim ujisu udai uding jong ka jingim ngi iba uni uding jong ka jingim ladon ro nado ka per eden uding ka jingim na ka kitab Genesis lamang ka baan ka khot ka bakhanda gi tho ya kata uding ka jingim udon haka per eden ka bakren shaphang ujisu Christ unong penem jonga bat jong pi
nang tanginya phai na ka shiti ka banang kong ju yo ane sunang ka basan ka khot ka bakhanar kong bauta badan ukhon udan ka jingem hanrei uta bomdan ukhon dan ka jingem ka kren ya kata ka jingem bam jukot jangi habangi dan ya ujisu ka jim ka jingem jangi ka thiang ka jingem jangi kalong ka bakmen ka jingem jangi kalong ka basuk hadu kata habangi dan ya ujisu ngidon lut ki baro ada habangi do yo jisu ngi do lot ya ki baro balai ublai uong yo moses to shem yo to ding to bread ki to ki balai mo ong de ki wei balai mo ong de ki mau balai mo ong de ki wei ki tiar balai ong ban bread yo da ding kadang ka jingmur ka kraw hang ni ka ba thau ba jisu de ding je ka jingem mangi hakane ka ya ka ba menta habangi kum ki bangai ngi sotho shagdar habangi dan yu jisu je mga jongi ka jingim jungi ka thiang ka jingim jungi ka bang ka jingim jungi ka suk bat ka jatha ha ka LYNTI ka jongi ko man la ka si badai hang ne bo ublei upan pawi la ka jong ka jingmot haki khun Israel wong lan men snap biang kan yaki ktin ka jonga lan men snap biang men leru ya kata ka badai ahmad jonga men shashkor ki hukum jonga wong ba ngan da bu kawairu niki jingpang bang lawalam ha kari Egypt ngitip si pautali ki klam kilong kum ki jingpang ya kari Egypt haduk ka penyap ukon kong ong ladam memia biang ha ki anji jonga ngadam dlabu ro ka wei ka jingpang ka ya ka bolawan ra ha kari Egypt ngi hang ni ka eg borbe kwa ing ba de fi kalong habangi yat bat utrai ublei kwa ingi bangilong faithful bat bangilong shisha ki brew ki ba yat biang ha ki ang ka jong utrai bar ki ba ko ngo ya utrai dai hangta bangi mat ya ga jingem ka badap kerhai ujisu kran gospel yanis no shipau ka khot ka ba shipau wang unang tu uman ni tang bun yo tu nya penjat punya penyap de ni ngawan ban ai ka jingem ban ai kerhai ya karo haleluya wai kerhai ya kita diang yo ai ka jingem ka badap kerhai ka kene ka jing ka badap kerhai kalong bangiyo ya ka jingem ka ba kot ka ba khia ngiyo ka bam ka di ka kasam ka biang ngiyo ka jing sok ha ka mesim ngiyo ka jing jak thai ha ka mesim ka jangi ongi hun ngi kmen bangi thiamen mit ngi thia sok ha bangi yat mal ka singi trengi ta ke barok ke yat bet ko ma ka de ban long kamdan jing so si kamdan jing kotlat kamdan jing thang kamdan jing ja ba kandet ndrei ka jingem ku shulong jai bet nambar bo jisu ulaong pangan ai ka jingem pan ai kerhai karo abu ai ngi ka imbam jukot wai ro el ka jing ka kerhai ha kane kado namar ba utrai uong pangalong unong penkhia ha kane ka khot ka ba arfun riuong menaba manga ngalong utrai uba pen yame reka ha ka bible pharang ko ong ngalong utrai uba penkhia I'm the healer. I'm the Lord your healer. Ngadi unong penkhia naktakana uong banganam da bo wat eka weru ika jingpang ka bakran ya ka healing ka jing penkhia ha ka jim gajangi ngilong ki breki bakoit ki bakhia ngilong ki breki bakhia kran ba utrai ulakit ulaba eka jingpang alog ding panan am just na menchua but ulasan hari kita ki jingpang stan jangi baro abangi wancho mangi pleng bet eka jing penkhia ka jing utrai aba wan lap kan ki jing stam ngong tra jing snam la penkhia yanga bat ngi pedeng ya ka jing penkhia jing jangi bangi yo ya ka jing ka sok man lakas ngi i hang ne ngin phajak bakan jamsim kamara kadai kata ka ka bakchang ka bakran baka LYNTI jungi ki khon jung ublairo teng ya ka ne ka LYNTI ka bakchang ya ka LYNTI juk jing do jing kermen ya kita ka LYNTI ka badap ka jing ki jing Jale ki jing penwit ki babon bat teng tengi mat ika jing thang jung ka jingem ndai tang ka we ka bangingin ka bangi sotho na bangi yat bu tra la ka thang kan no ro na bangi wan hajan jung utrai kata ka jing thang barok kan do kan dam no kan long khyang ka jing im ka jungi bat ba haba kumo Moses ula bread new day ka kata ki kila long thiang de ka jingim ka jungi baro ki jinge ki lenyo ki jingele ki lenyo ki jing kuslai ki lenyo ki jing kit bakhya baro ki lenyo ki jing pang ki jing stam baro ki lenyo namar ba utra jesu wala ba ya kita ki jing pang ki jing stam jungi baro hallo ka ding phana bat ka jing hi kai ki bangi yo nang ne kalong ba kum ki khon ki jang ublai
ngi i ba ki khun isel ki khnyum ya Moses ban khnyum ya ki nong yalam nginam la ban yo ya ka jubab nam dan solution ka jing khnyum ka jongi ya ki nong yalam persya ya ki kanam dan kano ka solution nginam yo jubab ka babha Handrai ke eke bangidan kam kalong bangina phash ki brew ham bangi mat ni jinge nginam phash ki nong yalam nginam keno yaki nginam wadaw ki nginam kan persya yaki handrai ngin phash utrai kan ubari ka solution ya ka jim ga jinge dei utrai belum ka jubab ya jim ga jinge Moses suang pi knyum yanga ngadai piknyum yanga ngadai utrai ti ule eke baro utrai ti yalam nari Egypt penmit nari Egypt Moses uyu ya ka diknyum ki konsel bat teng kum ubri ulalang ala pisa usngau jan jar ba kini kon ki knyum yu mudur kan reflak ya bar khunrit khriya ban marat ban mereng bat balasan belarang ba kan no ka yu penyelam ini ki brew Andrei ke jingi kai bangi yo nang nei kalong ba to nginam khnyum kum ki khun isar ki ba khnyum yo Moses na ba ublei sngo bha ladangi khnyum ya ki nong yalam sngo bha ladangi khnyum ya ki yaki brew ke jong ublei Andrei ka dei yangi ya ka bangingin phash utrai bangingin am petchaki na ba ubriu ulong ayu ubriu unamla ban yaram ik jing ka jongi Andrei dei ublei ubayaram ya ki jing ki jongi di hakan ni keklimat kapor kala yai stat hado kata ngai bangi siap peteng pat ha ka wei kesngi bat hakan ni kejamit ngan pun kunno bat ngisa simpat saki kuwei pat ki benta hagi session ki banang wan di hakan ni keklimat ngan pun kunno ia kan ka benta bat nga ai kublei fi session pat ki bal shashkor ikan ka khobor ne ka jamit ha tem sing tam jong utra jesu bat dakan mau ngadakar pa di fi dakan mau ya ka ban subscribe ya kan ka channel knang ba pinyo ya ka jingki kai baro pinam do layo ka pat ka banangkong ka pat ka baar ka pat ka balai kat ka ba ka kata ka jinghi kai ngin ai ka balong light lightly ki pat pinyo lut baro khoj tela da phim subscribe phila bandu but kerpat ya pisang ban share lem ya ka tin ka jumle chiki we pat ka balong ka dak jong ka jingyalap ka jongi ya ki we pat langba jong ka tin ka jong ublei te ublen ker khui phi baro si sen pat hau teng snap jong utra jisung ai kublei ya phi baro amen.